Kamat kabangan ni kren ni kapor kalong wadino ilaga jong kahok. Wadino ilaga jong kahok. Ai kublai che pi wei baro haga kerteng ke tiang tam ke dan bor tam ke jong try unang penem jungi u Jesus Christ pangakwa ban poino syagani ke benta ngam kwa ban kren slam kwa ban ai pi ke ni ke tien knang ba fin snol to ayu ba ke tien ke jong blai ke dan ban kren ngi haga ni ke por ba ke hikai kumno ya ke gm ke jungi ngakwa ban kren ya ke ni ke por syapang wei brio ba dino ilaga jong kahok baru tahu deh iso kababal ke thu ingi filaban syam ya kata naga Genesis kelong ba arpusan kini ke dekat ke ba arpun nyau ter kababal ke ong bar kita ki kena kilan nang san baru iso lolong ubanang be berat ubriu ubujat wir hamadan Henry u Jacob lolong ubriu ubajemnu ubasyong halaki ying trap baru Isak u yu iso namar kedok skei jong u ba ula jubam Henry ke Rebecca kala yu Jacob. Bau Jacob la shat ya kajing shat sarwa hadin ke tau iso lawan na lingka bat udah snowtight luwait ru. Bau iso la ong u Jacob to sha inga ban bam ya kerpat ime na kata ka ba saw. Na ba nga snow jram namar kata la khot u Edom ya u. Tiu Jacob la ong to dino hanga gani ka sngi ya ka hok ka jinglong hemmen jong mi. Bau iso la ong hakmi ngan sayap no. Bat kan mentoy ayu yanga kani ka hok ka jinglong hemmen. Babel ke thu ingi hang ni. Bonda ha bolawan ban be merat ula tangan bola sliang hadu kata-kata. Ta khpo jong kala dawa hadu kata-kata. Pade heng ta onda urung hayi nguyu i yu ni para jong u bau dang shat ya kata ka serwa bau da sma ubi ngangai ula sngo tangan du kata-kata. Bat u Jacob ke Babel ka ong hang ni. Bau la ong to dino hanga hagani ka sngi ya kata ka hok ka jinglong hemmen jumi upan ya kata ka serwa Henry Jacob upan ya kata ka jinglong men ga jango but namar bu thangan ka babel ka ong hang ni baru iso ula ong hakmi ngan sayap no ana tang ba thangan te ngan sayap no tadeng ta wong kan men to yu kan ka hok ka jinglong men u klem sung thu ya kata ka hok ka jinglong men wong ngan sayap no ni sung ko man yap pun ki bri ong masro ko man yap ni thangan ko man yap tadeng ta lada fi tangan fi nom yap namar ba blai fi klem sha jingit do saw san sngi nan rew sngi nyaw sngi fi nom yap namar ba tangan takada wa jukran kum kita ki jai ktien wang ni ngasno kum man yap wa jukran kum ta tadeng ta hang ni uni udah keren wang sngo kum man yap da shisha udino wat ya kata ka khok ka jinglong hemmen ga ju klem su tho bola de ya kata ka ba blai ula a hu but habo udino ne wa no ya kata ka jinglong hemmen ke jo kata ka hok ke jinglong hemmen ke jo kani ka penbitar yu blai namar ba ublai la bo yu iso kum hemmen bat yu Jacob kum para namar ba udino namar uklem ken snap ken kor ya kata ka jinglong hemmen wong le yu kani ke jinglong hemmen jo nga wong le yu kan men to yu nga wong kata ka jinglong hemmen nga khamla ya kata ka serwa ban ya kata ka jinglong hemmen ba udino ya ka jinglong hemmen ka bau blay ula bu ya ka bau blay ula benta yu tadeheng ta ku blay udah bitar yau iso makani kalong ka jing hikaya kani ka sngi wadino ka hok ka jong fi kum kirang ba na position nang kong ikirang ba wadino ya ka jinglong rang ba ka jong fi ya ka hok ka jinglong rang ba jong fi ngi ha kani ka ri ka jai ben riu ka jongi ba ukpa mudani ai baladangi ngi IT ya kata pitep ka ai ka ba kalong ba ublay am ulabo yu shinrang bu ulong ka kli bala daw shinrang ulong ka try la daw shinrang ulong bhapo la daw ta ukpa ne kata ka jinglong rang ba kalong sha try ka ba mut ka ne kawan ka jingtim yau taw breu ba dia kata ka yin kawan ka jingtim wat dia ka ben riu ru lada ukpa la ne lada utaw rang ba ulong hapo namaru blay ulabo yu ukpa bu ulong ha kli ulabo yu tengah bu ulong halor jong ka tengah bu ulabo yu ukpa bu ulong ku musim uleng do baun long pastor, baun long iem haga ying. Balada ladino ia kata ka hok jong ka jinglong pa. Ladino ita ka hok jong ka jinglong rangba. Pitep ka baja kawan ka jingtim. Dadeheng ta umni klem sungo to udeno ia kata ka jinglong hemmen ia kata ka hok ka jinglong hemmen ka jong ia ka baula bo bet du blay la bo bet. Do blay ba u un long hemmen.
Ni namar kata ke jing sautangan ke jang wong kumangangan yap udino kata padeng ta namar kan ke jing dino ke jang ka trekam si syahadin ka trekam si syah baru belayam udah kerkuno ya ujakap namar ba u iso u klem sngoto ya kata ka dor ka jinglong hinmen tadeng ta bo blay udah isi ka babal kong malki ka daong ba u blay udah isi yu iso baru it yu jakob balay ka daw kalong ba u iso u klem sngoto ya kata ka hok ka jinglong hinmen ka jong tadeng ta bo blay la bu bet am ngi ha ban ya bet kum ta kum ka jait men riu ka jongi ngi ha ban sngoto ya kata u blay u bu nang kong yano ublay bu anang kong ino ladangi penhiar kerdan ni kata ladangi dino kata lane dangi IT no kata ha kti ka bamdai tadai heng ta ka kawan ka jingtim balkanwan ka jing isi ka jingtim kan ublay kam juan menta ublay ju tim hiru menta henry kan mau ka ne ka wai ka babal kong ublay udai u jinsur ban bitar henry da kalap ka jing bitar ka jong blay shiklep manam kalakot shiklep mat kalakot balai kam jae hado menta ka daw kalong namar ba ublay udang isin ay yangi ublay udang isin ay gani ka jat min reu ka jongi ublay udang isin ay yangi namar ba uit palat yangi bagi isi sya hoy hakata ka por ka ba iso la de klam jae u hadin nang ta hoy ula syashat kala udu si sya kata ka jinglong men ha ka ba kupa jong u kerku no yu jakob ha ka jakaban kerku yu iso ula syashat kala ula syashat syukor balay u syashat syukor ka daw ka long ba uklam sungutu nang kong ya kata ka hok ke jinglong men ke jo dala karku kupa yu jakob usu tu ang ta wong wa plen gumnum ta anda ka daw ka poi ke jing syukor bu syashat ka daw ka long na ula IT nang kong mau ya kata ka hok ke jinglong men tadi tanga sngo ke jing syukor am ka dei ba mangihingi IT langi IT am ngin sa sya dilut barakhat tadi ta kidan shibun ki isu la nga kren nga ni gasngi mom ta ngam kwa ban poi shata nga kwa ban kren ni ka ne ka wai ba kham tam kan mau ka ne ka wai da lo blay la ai fi ka hok ban long ki khon ki jong blay am wat de no ka taro kalau bon ngila pediang nyau jisu henre ngi de no ya kata ka hok ka jinglong khon ka jongi da ka bangi kwa ya ka perthai da ka bangi sliang ya ka perthai da ka bangi ibang ya ka jong perthai kaba ladangi myo sngo kuman yap no na fi du makanai ka perthai am finom yap wanum terang wanum sliang i ke jong ni ka perthai wanum kwa jong ni ka perthai lada ki we ki kilet lan ki le kata na ki di kata ki bam kata na ki le kata ki kam ki bajaklia am kita ne wa ki le ka pok mat le maki rei ma phi am wat di no te kata ka hok ke jinglong khon ke jong phi na mar da phi di phindu shisha bat ndai tang pindu ka jing bitar ka jong ublay kan wan ka jing tim kan wan na ka jing im ka jong phi tadeng ta la fila pediang yu jisu pediang sisha wanum kwa apa ka jong perthai wanum sliang shu ya kata ka sarwa jong ka perthai namar ka sarwa ka smaubi ka perthai ka smaubi ndai fi di ya ka hadien ka kala utung tadeng ta kumanga kwa ban ong fi wat dino ya kata ka hok ka jinglong men ka jong phi lane wat dino ya kata ka hok ke jinglong rangba ka jong phi ani wat dino ya kata ka hok ke jinglong khon ke jong phi how try dei tau jisu la janwan bat un sim jing khan ni baro ba ka jingtim kamnum wan kata ka sngi ka jingtim kan wan lo pa na do menta tadeng ta nga kwa ban ong fi ka ni ka sngi la da fi la pai dien no try pai no biang show try kapor kadang don kelaga bumut sisa wanom ong baka biang yang ngakam ni wanom ong banga biang la wanom kum kejat min ngi biang gom ni om lele ukpa long kom tau ba sya try long ba sya po om lele surang ba udan sedin em la fi ong kom tam kala akut ta pech se igi dakishin ba fi keleng saudong fi mi ise kai ka ba jam ta kirang ba adu kanu kin em bun ki na samla nang kerta ka balai po lai san snem bun ki la yap sei kan poi ka jela ka jongi balai ka long ta le se ka de ka ta ne ya ka ba kumba wiso la dino ka hok ka jinglong men le se ngiru ne ngila dino ya ka ta ka hok ka jinglong pa ngila dino ta ka hok ka jinglong rangba segi ki niam ki rukom jong ka perthai ni se kita ki tradition jong ka perthai tadeng ta ko aban ong ifi ka ni ka sngi ngi haban kendit ben riu lem da kum ta ngilakut ka jingtim ka jong blai kan wan nang ta
ka jing tim ka jong blai kan wan ba sien ba kala wan nam wan num babi supat kan wan num ktang ko ba ktang u iso wan num babi pat ko ba babi u iso kan tadeng tangi hap ban smutho ini gawe ngia ban phai ngia ban yat kat kum ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai sto am ba yong ka ktien jong blai ka de ka ktien ka jong blai ngai kwa ban puli to de khat kum no bo blai wi si wi so si sha ka ktien ka jong blai wi so kam kut pleng tang ha Genesis ra ka yai continue wat chdo ka kitab ka ba khado do jong ka testament ka barem ka kitab Malaki ka Babel ka ong kum ni te ngamul akut mo tang ha ka Genesis ka khlam kut tang ka Genesis ka Babel ka ong kum ni Malaki ka nong manengkong ka dekat ka baar ka ong kum ni ngala it ye pi ong trai pen ban pi ong ha ka ei la it yengi hatu iso shim ya dei shipara baru Jacob ong trai pen ban yau Jacob ngala it henrei yau iso ngala isi bangala pelong kenja ye ki lom jong u bat ngala ai ya ka benta jong u ha ki mersiang ka riklau namar ba ka Edom ka ong la sho pen kelon yengi henrei ngi la pai pat bat ngintei ya ki jaka kenja kumni wang trai ki pat kintei henrei ngangan pen kelon bat ki breu kin khat ya ki ka muluk ka jingbaman baru pat ba baru trai udan ke jibitar lep ya ki junam bat ki khmat jong phi kin yo i bat pin ong ai ba on pen kraw yo trai shalendet kaput ki Israel u Edom u dei u iso tadeng ta la da persyang bantai ru da blai am ula isi mla bantai kan wan bai tangga jing pen kelon kan wan bai tangga ta jing pen jat tadeng tangi mla ban pen kela ya ka e ke bau blai ula bu bet mla ban pen kela ya kata karo kombu ga jong blai tadeng ta kwa banong fi wat di no lani wat ju ong bakan long kum ta bakan de garu kom jung hapen kela namar ladam kela ka jing tim kala wan bet tadeng ta kan duai nam ta jong phi ngi duai lang ka ni ka por ka manta apa ka jing tim kawan ka jing biet kawan ka jing anna kawan ka jing that kawan ka jing jeram kawan ka jing kelut kawan ka jing matla ngi mi ge ke ru ngi mi sngo ge ke ru tadeng ta ngani kindo wi parlog i ong ba ulai kindo i wei pat ujat ben riu bo wan le business ang ni wong ngi wan nado nakatakari ka jengai bon wan le business ang ni namar ngiu i ya kata ka potential lane ngiu i ya kata ka kabu ya ka bangila ban le business ang ni namar ngiu i ka pisah ang ni ka shuher kum kasla ndek besusi kalong wong tau brio bakini gi brio nang ni kim yu i ya kata ka opportunity ndre mangina bar ngi i baka don ka jingroy hagan ka jaka ka don ka business hagan ka jaka ndre ka besusi kalong baki brio nang ka jaka kim yu i ka bamot i bangilong ki bamatla ki bangi kim yu i ngilong ki bakelut bangim ya snow ka jabing ka biet ya ka bangim la banyu i ya ka ta jingkar khu ka jong blai ya ka bola bu ha ka ni ka jaka tadeng ta ai bangin long ki brio ki ba la kar khu nginyat kat kum ka riti ka dustur ka jong blai nginyat kat kum ka rukom jong blai nginyat kat kum ka ktien ka jong blai mdai kat kum ka rukom jong ki brio kamdai kat kum ka rukom jong no rengi ha ban ya kat kum ka rukom ka jong blai lemda kumta ka jinglong iso kan long hagan ka jela ga jongi bar ga jat ndre jongi tangom tai kala jano tang spor gan jano kwa ban duai nam ta jong phi bat deng ta ye phi bela nget utrai wanom dino aru wat ya ka jinglong khon ga jong phi wanom dino eta ka hok ye phi do e ga beneng ye phi do e ga jing emom jikot ni ne duai trai ngo eme go pa ni ka khobor ga ni ga sngi Pangada duai nga degar khu ablay ba ai bagi khmat jungi gen pet ai bagi skor jungi gen yo snow ai bagi jingmut jungi ko try kan long ka ba shampang ka ba snow tho ka ba start ya ka bangin ko ngu ya ka ktien ka jongme ya ka jingbu bet ka jongme ya ka riti ka dustur ka jongme try ya ka bangin ya ka kum ka ktien ka jongme namar me de ublay ubla da bu bet yi ke ai ko kan rat kum ki breu bangin pen ka laya kata dan ni bangin dino eta ka hok ka jinglong rangba ningin dino eta ka hok ka jinglong kpa dan ni bangin dino eta ka hok ka jinglong khun ka jongi try ngida net ko kan rat da ka bor ka jongme men pen su thu yangi men pen su thu ya ga jing mayan ga jing jiliu na ka ktien ka jongme try namar lada ngim su thu man ta gan long bit thik kum ka ktien ka jongme ka ang
kumbau longu iso bala timbat ubala isi dame ngim kwa the try bakan longum ta try play ya ka khamat jongi play ke jingmut ke jongi play ko try ya ka download ke jongi bangin pediang om tangi kata ka bangi sngo bang ne kata ka bangi sngo day lingin pediang tangi kata ken ki bangi sngo ya hap ndrai try bangin pediang ya ka ktien ke jong me wat ada ngim sngo ya hap ru ndrai pediang ya ka ktien ke jong me ngin pediang ya kata ka jingbo bet ke jong me ngin pediang ya kata ka riti ga dostur ka ba melabu akan ka ktien ke jong me try ngai ku kan rat try nginom ya daga dostur jki breu daga dostur ke jong me ngin ya bet ko try kat kum ka ktien ke jong me try ngada ngai ku kan rat men pen kalai ka donot ke jong i pen kalai je perkat ke jong i baro dua ngada kar ku try ya baro ha ne por haga kerteng ke jong jisu try una ai jing shai fi una ai ka bor una ai ka jing sung tho ya fi finala ban yat ken daga bor ke jong men sima khoi daga bor breu ne daga jing la breu ne daga jing sto breu ne daga bor ke jong men sima da duai ne daga khoi pi finum e no ya ka e ga fila yo ne finum de no ita ka hok ke jong pi ka blai lo ai fi ne to bat scam ya ta bat kak ya ta tat aro ka sngi ke jingwan ke jong trai ka khoi fi una pen slap una ai bor fi kene ka sngi ka bala kar khoi fi kene ka sngi ka bala pen slap fi kene ka sngi ka bo bleu le ki kamba jim jong fi ne duai ngada kar ko kar teng u jisu amen but amen try na kar khoi fi ha ngin sai siam pat ka blesi bon amen